President Jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Bala haga snginingkong uloong banakaliang kinongilam haga jela ki klem batha nui nuru ban I vote nakabinta Mali Karjun Kharge lani Shashi Tharoor ban kershan haga election Jangka Congress Presidential. Minta kesngi kinongilam ke Meghalaya Congress kilawan banishim minta ban thep elaka Jangka vote ban jiet yu President bathimai Jangka Party kabala penlong ha Congress Bhavan Shillong. Uba pala ule pentip baka jing tap vote ka long ka balat lot bat unu na ki kirtong uban yo ya ka jing job kan long kat kum ka jing jet ka ba shempang jong ki nong tap vote. President ke MPCC ule yatho bana ki Henry Pongut ki delegates san pu sangut ki lawan ban tap vote bat ki ne ki ba klem wan ki dei ki bala e ya ka party. Kani ka election ka proses kala yaj mentan do arlai panai menchua. Tingi la pha ki delegates ki bade ban thebut inde tan namanta kani ka kam president jong ka party hadali indre wat hapo ane party jongi ro la don ka election ang gono ki don ki delegates tingi don reportedly ki blocks te hani ki blocks na gawai ka block ki don ki delegates temanta ki delegates ki don daga ID card bat kin peli ID card chongki ki sayo pantep temanta ki si ngai Nilas tang la do chiko buje exactly kan kut do san buje la ki wan boro ki dep kloy te kila ban lek kloy kini ki PROs APROs ki bapek kini election ki la pha bin do Delhi we ni ki do na po Assam kumalong ta karan smoothly na hangne Meghalaya na ba ni kwa bakan long free and fair election ni klem canvas non tep ka shong ka mon jong ki delegates tiga babon hi ki delegates ki exercise their own rights hane namar na perkat ba Shashi Tharoor de MP hi la tre bat u light term bora parthe ki thu bajo koro khatiro de MP hi ngadon bat u por bolong opposition la tre lang bat u bru piang ba bobit bala banya penteli ki baro ki don ke jong ka quality na kata down dulu Delhi ke lain instruction ini bangin dewan canvas tena kalian jomna temara dep sebut na klam kan yui na su ai ka free hand ya kini ki delegate sino ki man ban tebon tena kemen ba kalau smooth all over India ke depan long puntai kalian jomna PCC te try kalau take kalau free and fair entah sen baru ki nalon ka 60 blocks ki don CLP but ki jong ki ro ki ba don hok te minus CLP te baro ki ya don la jong ka panta kumolong mentah ni don Sanpo Sao ki don ki ba long delegates mensuaro ki la pet party example kum jong ba Kennedy ki district president mensuara la pet te la ki wan lut baro tingi don Sanpo Sao